Kubor nakaslem jong unongsan hima. President ka Hill State People's Democratic Party ubaki pipangyang ulay thu ba ulay ui hakilat pathai khubor bakini ki arngut ki MLA ka seng kinmi no bat penya so bat ki wei pat ki seng san perthai ulong bakat hadu menta kini ki arngut kim pat ong ei bakin mi no na ka seng ulong ban nakalyang ka jong u lada ki don ka jingmut ban mi kila ban ya thu ne kila ban ai ka shithi e no kam na ka seng ulay thu ru ban nakalyang ka jong u ula ong shai balada kim dan shu ka mensi mandan hapo ka seng kim la ban ong ei kin long tang kum kinong sha e no khun swen ula ong ru ba ka ei ka ba kidan ban ong ka long ba ka seng HSPDP ka iet yaki bat kala shanya yaki ulay thu ru ba ka seng kan persya ru ban am penyeng kertong na ki constituency ki ba yang ki president jong ki seng san perthai namar haba kidan ha kanu kanu ka jinge trailang kiri ban buram yaki wei ngayu i na kiot khubor jong phi baki pen i ba kini ki armut ki MLA kinmi no na parti ong maki ese haga ko khubor jong phi te henre haga jing tip junga pada ko president juga parti te ki pat ong i bangin mi no na parti te ngale ong pensione la se ki don ke jemut ya plamo pale dia ri ya ta lani lam tak kasiru phila ban tender ya registration na membership in party par ngan ong shai bala phim don shu kam sim ban don ban ni tingi le ngi long yu mi long tang ki dong sha ino kon swe ten re ka jing sudai ka bak khamha ka jing i ka bak khamha ka dei haki tre ka ei ka bangi don dong tang ni ka wai pangas ngau ba ka party jungi ngila i jaki ka party SPDP ka shine yaki ka parti SPDP kala airu ga responsibility yaki te ban batai pada kata te umle shu pin batai mangi in batai maki pede pin lek chaki ba ong ba min mino na ka parti na mar ese ki daw ko babun te nga EFP pede kila batai ko bor ba pin de lek ban to kit bahai ki lek ban dakli bahai ki ai kini thu e kata phiru sone thu le manga yusubu lada kini arngut kinmi no na kaseng te ki ipat ki ba pi pinle khamtam hakini ki constituency ki ba mi khamar maki la pinbu candidate da ki wei ne pinle amna kumba galong mantan ba katu rang dei na kitnat pathai khubo ba ki samino ei ban tip kinang i kata-kata ka party te kumnongan perkhat bon omongan bus de candidate the way padang ta that question does not arise at this stage kampat mi ke pataka cingkeli ne ke jing jawab jumaru saya ni kan TV dan target kan musim job Kambun ni kan tu jinglat pi ke jinglat baru ki parti ki target banyak Kambun kidon ki balada biya thu lopa ba ki sican marwairu dia kata ngam thu tip kambha pi nama gi ki ekran sapi tinre nge chidon tangawai ka thong ba ke HSPDP had jingdap sampus nem ka jelame kalia bat kladon bat kandap santusan snem mentau snem arhulai bahkan dei kapor yaka bahkan sedang bat kilumpat wala laladon ki baong kumapi bakin ino kuswedegi dei ka parti ka kermens kem bahkan kham klain bat khambun mi khmat katno khambun ngam ong kata ka thong bat ka jingkumen joka parti HSPDP try kali election bangun kan tili konsensi pinbo candidate kajing don jong ki candidate tu mentakasi ngidang yai bat ngidang yai approach ki priu kinawan approach tengam parla ban juga katno tatadu da poi ki benai nombar e lesi ngasala ban IP ba kanungut ila ban bu tang banginom penbu palat than ya ka borjong bat ngidon ru kajing snow ba wat ya gini ki jaka ki badon ki presiden jong ki wei ki parti ru meskipun snow manga bat parti ngidon ni kwa ban kier la long kepala mangidon kum hagane ka bagi ong kam MDA government ka kim bagi ong kata ka alliance era te kumi kita ru bersama kier nrei ban su ai kat bedon ba kwa ubri ban ai ban wan ban ai tiket ke bawat ha ka jing job kim poi ni ta ban spoil no re so ya hari kata tentang ini lek penunai pun kita kerja perkat cumi kita. Buat lagi konstitusi ya kon presiden yang parti belang suka you know. Ngin persangkat balapan kier. Nama RPI ni principle ile dia kata kerkomba. Pengidon hakalo kuno kerja telang. Bersama respect iwe.
berespek i pram jalan tene ke bom akhir pada gin lek gumno kidon tene ka bala ngin persyang bang bandar ke jumpat nama kidon ki kom berkat bangin don kum tak tangin ya pun kata-kata ki kadit nang baham re ni omba kedon ke bentah ka bang berkat te kata ka ke jinglong gal esi ka my personal feeling tene ki we ki snu te kata ngla on tai